Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha kane ka lucky draw kaba hit bha. Ka jaka ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw ka dei ha Mawlangkhar Marjan bad ki pung pam phyrnai. Te ka tarik ha ka 5 tarik bnai ba 9, 2026. Ka por pynïalehkai ka dei ha por 5 baje thik, 5 baje PM thik. Te ka first prize ïoh da ka Thar lane da ka Thar lane da ka pisa, song pisa kaba 20 lak. Te ngam da pule bniah ïa kane ka notice hangne ba la thoh hangne, te phi ïa peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Kane ka jaka kaba kam dei kaba jngai, hynrei ka dei kaba jan bha mar shiliang bad ki pung pam phyrnai. Te ngi leit nangne ruh ka la jan hi, kam dei shuh kaba jngai. Te ka ticket jong ka lucky draw, shi ticket ka long 300, ar tylli long 500. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa